Hadien ka jingangnud jong ki samla jong ki artylli ki unit jong ka seng KSU kiba hap hapoh ka Nongpoh Circle ban nang bteng ïa ka jingai jingshakri sha ki paidbah jong ka thaiñ, la pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ki dkhot kane ka seng na kitei ki artylli ki unit, kata ka KSU Umjerasi Unit bad ka KSU Sohlight Thymmai Unit, kaba long hadien ba ka rta treikam jong kitei ki nongkitkam jong kitei ki artylli ki unit ka la kut noh. Ha kane ka sngi kaba mynta pat, na ka liang jong u samla James Hitler Mawphniang, uba dei u Secretary Legal Affair jong ka seng Seng Kmie, uba long ruh ha kajuh ka por u General Secretary jong ka seng na North Khasi Hills District Unit, u la shim ïa ka bynta ban pynskhem ïa kitei ki nongkitkam kiba thymmai. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh kiwei kiwei ki nongïalam bad ki nongkitkam jong ka seng na Ri Bhoi, kiba kynthup ïa u samla Ferdinand Kharkamni uba dei u President, u samla Lambok Rymbai uba dei u Vice President, u samla Banjop Maring uba dei u Education Secretary, lem bad kiwei kiwei. Haba ai jingkren na ka liang jong u President ka seng na North Khasi Hills District Unit, u samla Ferdinand Kharkamni, u la pynkynmaw ïa ki dkhot jong ka seng ba ki jingïakhih kiba dang sah ban ïoh ïa ka jingdawa jong ka seng ki dang don shibun bah. Bad ka donkam ïa ki khun samla ka ri ba kin dang bteng beit ïa ka jingai jingshakri, khnang ba shisien ka sngi yn ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop, wat la ka bat por da ki bun snem ban ïoh kheit ïa uta u soh jingjop. Pule puthi, hynrei hapdeng ka jingdawa jong ka por, ha ki jingjyllei jong ki bar jylla bad ki mynder kiba sdang ban buhai shnong bad ban leh trai khlieh hangne hapoh ka khyndew ka shyiap jong ngi, ka KSU ka ban sher ban shim la jong bynta ban ïada ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka riti ka dustur, ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap. Nga kwah ruh ban wanrah nuksa ïa phi ba teng teng ïohi ba balei tang KSU ïakhih. To tip shai ba kam dei tang hapoh Ri Khasi ba ngi ïakhih. Lane to tip ba kano kano ka jait ka kynja, haba ka don ka jingshah ïuhroit, ngi hap ban ïakhih, ban khih ban ksar, ban pynkhlaiñ ïa la ka jong ka jaitbynriew. Nga ai nuksa ïa phi namar ar taïew hapoh ri France, kaei kaba jia? Ka jingïathymbor, ka jingïapynïap ha kaba bunsien ka dei ba ki French ki shah pynïap ha kiwei pat kita ki nongbuhai shnong na kiwei pat ki ri, ha kaba ki la ring mraw mynshuwa ïa kita ki Algerian. Hynrei kita ki Algerian mynta ki leh thma pyrshah ïa ki French. Bad kane ka pyni ba hato ba ka Ri Khasi jong ngi ruh ngi kwah ban long kumta? Ma ngi ki trai shnong, ma ngi ki trai jylla, bad ma ngi ki trai ri trai muluk, ngin shu shah long kumta ha ki nongwei nongar. Bad kane ka pynkhih ka pynksar ba hapdeng ki jingïaid lynti ba 45 tylli ki snem, ki jingïakhih kiba la ïaid, kiba la bun, ki don ki jingïakhih kiba la seisoh, bad ki don ki jingïakhih kiba dang sahteng. Hynrei kum ki dkhot ba pura jong KSU, phi dei ban buh, ban shon jingmut ïa kita ki bynta, ha kaba kumno ba phin ri phin da ban pynneh ïa la ka jong ka jait ka kynja. Bad hangta phin sa sngewthuh ba lada kiwei ki wan hangne, la ngi long ma ngi, ym don ba nud ban tba, lane ym don ba nud ban ktah. Lada ngi phai, ngan phai bha sha ka jingïakhih ambush. Kaei kaba jia jingïakhih ambush? La ïakhih ïa KSU, ki dkhot KSU, la don ka jingshah bom shah tied, la don ki jing 1987, ka seng baroh kawei hi ka ïakhih pyrshah jong ki jingdon jong ki wan buhai shnong jong ki Nepali. Ka jingwan buhai shnong jong ki Nepali ka dei ka ïaid lyngba ka Indo-Nepal Treaty 1950. Kaba pynlong ïa ki Nepali napoh Nepal ki lah ban rung ban mih shapoh ri India, khamtam eh hapoh ri Khasi jong ngi khlem kino kino ki kot ki sla. Bad phi ïohi ha kito ki snem bad haduh mynta ruh ki dang don kiba dang long malik sah. Bad ha u snem 1987 ngan ïathuh ïa phi, lada kam dei ka jingïakhih jong KSU, nga tharai kane ka unit Umjerasi, kane ka unit Sohlight Thymmai, kaba ki don kita ki Nepali shatei ki jaka, nga tharai ngin ym ïoh kum kita ki unit. Hynrei ki la don beit unit, nga ong beit ki don beit kita ki doh ki snam kiba dei kita ki Nepali hangtei hapoh tu artylli ki shnong. Lada ngi phai ïa kita baroh khoit, naduh 1978 haduh u snem 2023 mynta, ka dei ka kamram te jong ka sorkar ban shna ïa ki aiñ ban teh lakam ïa ka jingwan buhai shnong ïa ki briew ba nabar. Hynrei ka jingbymshim khia jong ka sorkar ka pynlong KSU ha 1987 ban shim ïa kane ka sienjam. Ha u snem 2013, ban ïakhih ïa ka Inner Line Permit. Ha u snem 2017 ban ïakhih ban pyrshah ïa ka lynti rel. Bad kumta ter ter. Nga sngew lada naduh 78 bad haduh mynta lada KSU kam don, phi la sngewthuh ba kumno kane ka jaitbynriew jong ngi kan long. Kaba eh haduh katta katta ïa ngi lada ngi pyrkhat mynta pat haba ngi don kumne, kumno pat ka kyrteng jong ngi kan long. Nga sngew ba ka la dei ka kamram ka jong nga jong phi. Mynta ngi don kumne bad shen phi sa shu pynskhem kum ki dkhot ba pura biang sa shisien jong KSU. Nga tharai ka dei ka kamram ka jong nga jong phi ba ngin peit pat kata ka pateng ban wan kan long kaba suk, kaba shngaiñ, kaba khlaiñ bor. Namar ngi ïa phai haba ngi kyrtiang dien ïa u 1987, kito ki nongïalam, ki hynmen rangbah jong ngi ki la leh ïa kaei ba bha tam na bynta jong ngi ba ngin ïeng kumne, ba ngin ïoh ïakren iwei pa iwei. Hynrei lada ma ngi ngim shim pat ïa ka jingkitkhlieh ha mynta ba ngi don mynta, haba ngi dang tan ïa mynsiem hangne hapoh sla pyrthei, ngim tip ïa kaba lashai kumno kan long. Te daw para samla, nga ïawer ïa phi iwei pa iwei. Ka jingdon ka jong phi kan long ka jingshngaiñ jong ka jaitbynriew. Bad nga sngewthuh, ngam donkam shuh ban batai ïa ka jinglong jingman jong ka seng naduh jong ka jingsdang haduh mynta. Namar phi la dei ki dkhot ba pura naduh ba mynshuwa. Hynrei mynta kaei ba ngin pyrkhat shakhmat pat, kaba ngi hap ïashun matlieh matïong, bad ba ngi hap shim ruh. Ngan ong noh, shim noh ïa jingim jong u briew ruh ngi hap leh ïa kata, ngi la pyrkhat ïa kane ka lawei mynta kaba thymmai. Kata dei u drugs, ngan ïathuh ïa phi para samla. Ka jinglong jingman mynta, phin ïohi kine ki para ki jong ngi. 2 lak ngut tam hapoh ka jylla jong ngi ki dei ba ngop u drugs. Lada ngi shim ïa ka jingdon jong para doh para snam jong ngi tang kumba 25 lak ruh, 2 lak, ka mut 23 lak ki dang lait, 2 lak ki la don. Lada ngi shim ïa ka percentage, ka mut lada ngi ïanujor bad ka jylla Assam, ki nongdih drugs, katkum ka jingdon ka population ka jong ki, ka mut ka jylla Meghalaya jong ngi ka dang tam shabun shaduh ba kiwei ki jylla ki dang lah ban ïanujor ïa ka jingdon ki nongdih drugs hapoh ka jylla jong ngi. Haba nga ong shim noh ïa ka jingim, ngam ong ban shim ïa ka jingim jong ki nongmyndih drugs. Nga ong ka la dei ka hok jong ngi ba ngin shim ïa ka jingim jong kito ki briew kiba wanrah u drugs na kiwei ki jylla, na kiwei ki ri hapoh ka ri ka bieit ka jong ngi. Balei nga ong kata? Lada ngi peit kum ki history ki por mynshuwa, ka jingïakhun kam dei ka jingïakhun da ka ktien, kam dei ka jingïakhun lyngba ka aiñ, ka dei ka jingïakhun lyngba ka wait ka stieh, u khnam ka ryntih. Bad kata ka dei ka jingïakhun kaba ong ba pynneh sah ïa ka jaitbynriew jong ngi. Lada jin ba u Paiem Tirot Sing u ïa compromise noh da ki sipai Rupa, kata ka East India Company ka dang lah ban wanrah ïa ka hapoh jong ka jylla ka jong, hapoh ka ri ka jong ngi, kata ka East India Company lane ka British Empire kaba heh tam. Hynrei ka dei ka jingmyntoi jong ka sipai Rupa jong u Paiem Tirot Sing kaba pynlong ïa u ba un ïakhun haduh ka jingkut ka jingim ka jong u. Te daw nga sngew ba mynta ruh, hadien ka hajar snem, hadien ka spah snem, hadien ki phew snem, la dei sa ka por ka jong ngi ba ngin ïakhun pyrshah jong drugs. Ngan ïathuh ïa phi, la don ka jingïakynduh jong ngi para nongïalam jong ki seng, para nongïalam jong ki rangbah shnong. Bad ong ba kam don jingmut lada ngi shu ïeng, ngi shu ïakren ban ong ba say no to drugs. Hapoh khubor lada ngi pynpaw ïa jingpyrshah ïa u drugs da ba ngi ïeng ha kino kino ki rynsan. Hynrei kine ki seng bhalang kaba ngi ïakren mynta, ngi sa shong shen ïa ka jingïalang kaba ngin ïa kynthup ïa kita ki nongkitkam kaba ngin ïoh ban rat nyngkong ïa une u drugs. Bad ha juh ka por lada ngi phai, haba ngi kren ïa kata, ngi donkam ruh ban phai pat sha sorkar ban ong ba ngi donkam ka jaka hapoh ka district ka jong ngi, la ka long lai ne saw tylli ruh, ba kumno kine ki para ki jong ngi ngi lah ban ai biang ka jingim kaba thymmai, lane ngin ong noh ka second chance na bynta jong ki kiba la kyrni ha dih drugs, hynrei kin poi pat ha kata ka jaka sumar ba kin ïoh biang ka jingim ba thymmai. Lada ngi phai ka jingïakhih hapoh Manipur, hapdeng ki Meitei bad ki Kuki lane ki Azom. Ngan ïathuh ïa phi, ka jingkhih hangtei kam dei tang shaphang ka jingïoh ïa ka jinglong trai ri lum. Hynrei ka jingkhih hangtei ka long ban long kita ki heh saipan ban ïoh ban pynïaid ïa u drugs napoh u wan napoh Myanmar. Kine ki wan leh, ki wan rah ïa u drugs napoh Myanmar hapoh Manipur, na Manipur ki sa pynsaphet shapoh ka jylla shatei lam mihngi lane ka North East. Bad phin ym i, ngan ong ïa phi, hapoh ka ri Khasi jong ngi ba ngin thung ïa uta u opium lane uta u khmih drugs hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei ki la don kine ki jaka, kine ki jylla kiba marjan jong ngi ki sa pynrung pat hapoh ka jylla ka jong ngi. Balei ki pynrung ïa u drugs, ngan ïathuh ïa phi. Ka jingshisha ka long kumne. Haba peit ïa ka Umjyrsi unit, haba ki peit ïa ka Solait Thymmai unit, ban rung ki briew ba nabar ka long kaba eh haduh katta katta. Ban ïakhun na ka met ruh kim lah, ban ïakhun na ka bor jabieng kim lah. Kaei kaban pyntroi ïa kine ki artylli ki shnong lane artylli ki unit ba kin ïoh ban rung suk, ba kin long trai ma ki ïa kine ki khyndew. Haba khadduh eh ïa ong tang u drugs ngi lah ban pynngop ïa kine ki khun samla. Bad ha u rah u drugs, phin ïohi mynta ki khun samla ki long kumno. Mynta phi khot ïa ka jingïalang jong ki samla ha ki dong lane ki shnong bapher bapher. Kim dei ki por mynshuwa. Ha mynshuwa phin ïohi kiba long hui hui bad ki khun samla. Hynrei mynta ngan ïathuh ïa phi, mynta la bun ba ki khun samla jong ngi kim don por shuh ban long socially active hapoh ka shnong ka jong ki. Te kata dei ka mat bad ka daw kaba ngi sngewthuh ba kine ki khun samla jong ngi mynta ki la sdang ban ngop. Bad haba la ngop, ki briew nabar jong kino kino ki shnong ruh ka pynsuk ïa ki ban rah ïa uno uno u jingsniew hangto hapoh ka shnong jong kiwei.